Tungni TV batki khobor jongphi ba man kapor. Ha kasin kabaning kong wan yuk jat upra kata iba arden Adelbert bad bright star kilai wan lang baro lai ngot menta kasngi hamau kruat. Tuj kipaj ba ban sengap yaki kipaj ba kim siam layo jeng te lupa Henry dah kajing yalap uwe hadin uwe tang hakane hi kasngi Henry sibun ba kipaj ba kilai tuj haka hol mau kruat. Bat bun kiba ap sengap wat na kijing khangit bat kijing khang ba ro. Namar kajing kapnya ka hol da kasur ka bajam bat kajing mut kanongrim ka baskem la itu ba kipaj ba da ka mensim ka krishan hok ya kimat ba kane ka perti kelawan ra na benta kajing ba jong kari bat kajaj ben rew pila ban sengap share bat krishan hi ma phi kipaj ba ha ki kam jungi menta kan im kalashai khublai sibun like namta ki wei ki video. Halo, cek. Panap saya serak sini, jangan nawan gimana dia? Panap saya kini gimana sih teman? Lada don kalau kantin Tristan bang ruspa aku ikasi. Nela daga dono ka jak riu na ingin yo dagu ikari. Na ingin yo dagu ikari. Lada ka dono ka nikari. Kata kari ka jing sir ka bubul. But kita kishin kim itana. Hangi phi shong tang prama phi hangi phim su thu. Ndai let chi ki jaga ki shong khle. Phesan su thu ya ka dor jogani ka khando ka siap ka jimi. Namar kata kadau ni nyemdai kata ka sek ka shumi ban election ni da don ya kata ka jing prakhat jingai ka jing pet jingai ka ei ka thong ka bangi ki kwa ban penlong ya ka ni ka ri ka ei ka jingi ban ka jet ru ka jingi hagini ki sauho ki sanho tri kisna. Lada kita ki nongalam ki jingi kin jin laban ka jingi jingai ngangai ka jet ru jingi kanum sa duk kanum sa kerdu kanum long gum bagalong namar balai ka ni ka jela ka bau blai ula kerku na dong shadong. Lada ngin jindra yo ikin nongelam kiba yo I jingai le ni kita ki visionary leader ka Meghalaya kala bande ka way ne ki most of the top state hapo India nyina ban kot akata ka katan habangi pais ka jing kerhu ka juble ka ei ka ba ublei kerhu yi phiong ka mariang yo ka mariang ka batengen phiong ki wa ki ba khot ki lum nang ta ki mar ko khando ka ba sei so phiong ka rap ru ngi piang phiong ka kam ri jing ri ngi piang phiong ka kam jokai pro thai ru piang phiong ki mar po khando ru ngi piang phiong ka kam nanong shenong phiong pi prolong ngi ni gari ji ka ri ka ba ki wei ki non ban bu school ki khon ngila ban kintiu ya kapuli ka puthi ngila ban kintiu ya kila jingra aka koi ka khya ngila ban kring ni ki bon ba ki brio na shabar ka ni ka jalab ki non ban the ni ka pisa ka jom ki ngini im da kata na ba kam dan ke jingi jingai kat ni ke jing kerku jom play ni de duk mo kalau ka bas musi ka ba pai ba ma ta hab shene ame hu amali da pangu na pendok dis khon ro hab shene amali ban ai pisa na ya thor hab shene amali ban ai pisa Kadang-kadang ham shene au emeli. Daya beriur kesendup hamai emeli. Mano bi kai ngini. Kani ke jing hikai ban temra wi ke jimut ke jing prakhat. Ki bantre ban ye so ba BJP o ba ke VPP ki dei ki barang sha temra wa ke jimut ke jing prakhat. Dang ti yo ngada pang nam ai bai do ai su to emeli. Yo da yang ngam yo sendup su. Ni sha temra wa kita ki ke. Ngim dei belum kumta, ni dei belum ki balap yang hala ke jong ki bijak. Terma kata kau, ke vision ke jingi, kata ke vision statement ke jingi, penmana pai ba ya kata ke jingi jingai ke jingi kolong to revive, to restore and to transform Meghalaya. Ban penempat, ban penbahapat, ya kene ke jela ke ke ban pen kelado. Balai ngimna, ban penempat, lada piong ban penpaipat, ya kene ke ri ke jingi, syakitu ki ri. Syakatu ko por ki kakandai spa sau putam hagabo Vallabhai Patel Home Minister beningkong jongari India hapo kren hapo Hyderabad hapo Lady Hyderabad hangtai ngomong berong hau kala lengkot wong gumno yours is a land for gods to live in kari ke jong pi kari bagi playing shong menda kari jingi ke demo kata kari nak kata kata ngi kwa kum ka seng panon rapi yang kata ke burung